Kubor nakaslem jong udongsan hima. Ka Hanyo Trap Youth Council So Yong Circle Hne Kasngi Hapo Kajingalam U President Usamla Burning Star Shabong Bat U General Secretary Usamla Hamar Bamut Thaba Kalahiar Banlek Jurep Ya Kasurok Ba National Highway Shillong Nongstoin Road Kabadon Haum So Yong Hakane Kasngi Nagaliang Jong Kinongilam Jong Kaseng HYC Kilalap Ba Katei Kejaka Hakliar Ulum Kabadon Hajrong Jong Kasurok Kala orpai kabala ban bu jingma lada katua ha kenu kapor batkan buru ya kinonglek nangwan ha ke jingma na kaliang jongka seng ka kentu ya ke sorkar jela khamtam ya menteri badaipet ya katanat PWD bon betha iki officer jongka tanat bakilek jurep ya katai ke jaka bat ban shim kilat kilenti banyada na ke jingtua jong utai ulumba ubadon menta hatmir jong ke jingtua Kaseng ke kenturu ya baro ki pajba ki balek bawan na kane ka surak banlong ki ba pikir haba ki lek ki wan na kane khamtam ha kapor liur ne kapor bajur slap knang banlaj na kino ki jingman saw ni ki jingdia bas ngausi cái này thì là sập châm sập hệ cái này thì cầm san rồi này được Saan này là pet di cái này khăn đâu bị tí em phải ra po mà cái này khăn đâu mà này chứ đâu cái này là long tỉa ta ya thì có mất đâu cầm san rồi Ni dah kalian ka Hanyo Trap Youth Council So Yong Circle menin kesni ladon uway na kiri rong ba jong ka thain So Yong ubala pentip sengi ba kadon kajing orpaj saklel jong ni ulum jong ka surok ba National Highway Shillong to Nongstoin te nakaliang jing kesing mari yo jing tip na uni uri rong ba ngilawan menjurip menta kesni bat hakajing jurip kujungi ngilalap sisa ba kaladon kacing orpaj kabala bun sa cirong jong klial jong deulum jong kasurok ba National Highway te hakajing jurip kujungi nilalap ba kacing orpaj jong de ka jong deulum kalong sisa kababu jingma ya kipaj ba nonglek nongwan kibaju yai lenti na kani kasurok National Highway kacing orpaj omdei bang orpaj tang khendiat handrei hakajing pej kujungi kilalong kum ka lenti ban ayai lenti ya ko bat kacing yai lenti jong ko kalaru ban rong no ya kane khendeu sapo surok te lada kane khendeu kan tua lani kan hap sapo surok kan poi ru kapor ba kan poi hadu kacing susi ni kenturu ya ki ba nong lek nangwan ki balek bawan lengba kan de kalenti selong nong ston kabran hang ne apa So Yong hajan So Yong bakin long ke ba pikir ha ba ki yat lenti na marba kane ka jaka kum ba ka paudak ne bor pat ne kala ban tua kala ban klem ha kan no kapor bat lada kane ka jaka ka klem kan mara ya ka jingja ka ba mesa ka jingja ka ba sengusi bat ban lak na kita ki baro ikan tu ya pi baro ki balai bawan na kane ka surak ban long ba pikir khamtam ha kapor ba slap ha kapor ba joslap bamdei ban kensingan na kane ka surak kat ba ompat la ban le ye le nekat ban ompat la banu sim kilat kelenti ban yada ya kan ne jingtua jong ne kendau ne po jan surok So Yong te menen hi masunyo jingtip na kaliang jonga ngala pentip unwat cha u chief engineer National Highway jong PWD ba nginwan ban jurip lang mentar sngi ya kan ne kajaka ka ba orpai rei ba susi ba nong ba na kaliang jong u semla ajuba bi ye te menne ka step hi na kaliang jongi ngilai penbet pradakot ba nginwan ban jurip ya kan ne kajaka rei ha ba ngilap Bang Iwan hang ne ngilap sya bakane ka jaka kumal i mene lapen i mene kadon sya ka jing orpaj berkajing orpaj du kalong ka balabun du ta ngiparu ka karwo ka khubor sya u chak sarkar khamtam sya u minister in charge ka piludi baudai ban betha ya ki officer jong u ba ki dei ban wan ban jurep ban pej ya kane ka jaka khnang ban naik na kano ka jingma ka jing besau khnang ban la ban sim kilat kilenti kham kloi ban light na ka jing tua jong ne kendo